bangila shimya karai haki benaki bladem ban penlong da ka isi competition hakabedi bat ka khasi joint state ka bas ngotonat kalong baki babun bagi kon samla khamtam ki samla puli ki jongi kilayo bani shimbanta hakabedi bat kani ka isi competition ka basa mata kalong basatang bangin ay ka kusnam bat ban penbana yakata te ka bakham ngotonat shushu ngani thu ipi hakabedi bat kani ka isi competition kalong ba ki kon samla ki jongi nang tay na than khaput kialong very much interesting ba ban yeshim banta bat ban tip ke ai kani ka khasi joint state ka jongi nalor kata ngile krenru ba om tang bangin kut tang ban supan tho tang daga isi competition chapang kani ka khasi joint state na kaliang jong ka youthwing jong ka party ka jongi ngila shim ya karai ban pelong sendon da ka seminar hakabe day bat kani ka khasi joint state ka jongi bat hakani ka seminar ngin pelong hangtei hapo dinam hall ha ka santrik jong uni ubnai December 2000 arpuar bat ngila bu ru ye ki resource person hangto kemba pipitip i Dr. LS Gasa weina ki kraw perkap jong ka judgment riu ka jongi ubadai ru ha ka jug opor u retired professor nang tei na po nehu but ubalong well versed bahabat kani ka topik jong ka khasi joint state nalor kata don pat sawei u samla rangba ubadai u advocate social activist u samla Robert June Kharjarin ubanya don lang kum u resource person hagatai ka seminar ka jongi te kita kidiki ki bangi ngilarai kum ke HSPDP central body bangilayo banya kren hagani ka CEC ka jongi menta kanok phaisngi